I can step such a scene. I could be EDP baro akakarteng kajong Jesus Christ. Belong try but unong panim. Ujong abat jong be. But I can make a video in Kanchupi, I can be day but took a benta ka bang supply Christ ka Genesis. Haga ba ngala kren kendet haga be day ba karteng jong u Melchizedek. Nama gani kalong ka barangkam nama bahasa Hebrew kalong besar ngan beli ketika jong beli ka ongkom ni ka sipau balak hot ye u da ublei u Rangbah Lyngdoh haga ta ka rukam u Melchizedek kunungin song thu ye ka hot ka sipau Balei u ublei u hot ye Chris u Rangbah Lyngdoh haga ta ka rukam u Melchizedek kumno Jisu u fulfill ane u pendep ye ka kamram ne ka role kumu Rangbah Lyngdoh ha kata ka rukam u Melchizedek tibangin sngau tho ye ka topik u Chris kumu Lyngdoh kumno ula pendep no ye kata ka office jong u Lyngdoh ka badan a ka jutang ka bare nan sedang da kabangan kren ban pen fi ya background kenang bangin song thu bakumno Chris khat dau play kumu Rangbah Lyngdoh ha ka rukam jong u Melchizedek kumno kani kala banong kumno ngila ban song thu ye kani nya ma song thu ba u Jisu ulong baro ar ane u Jisu ulong ka subject ane ka phang bad kata kathom ane ka object jong kata ka jing Shakri Lyngdoh ane ka pangi ong ka priestly ministry ka subject but object jong kata ka priestly ministry haga jutang ka barim u Lyngdoh udai uta badan kampalat la kalong aka temple bakom ta hapreng jong kajat Israel Baudon adli ki kamram ki ba ode benle. Kabadengkong kadai kata kajing I know ye kajing knya offering sacrifice maka baar kadai kajing duai naga benta ki brio ki jong oblay. But u Jisu u undertake kane u pendep ya baro adli kini ki kamram Lagade kajing kenyano, balagade ru kajing doai. Kumu Rangbah Lyngdoh, u Jisu, u ai kajing kenya, kabatrekam lani kabalong efficacious kabasiso. But kata kajing kenya kalong tangsisin kenya. Baom nang kam manle bon senya ka nama kalong kabajanai. Nama kalong kabajanai. But ong ban kenya si kenya ban repeat dia kata kajing kenya kadai kata kajing penihardor no ya kador jong kata kajing kenya ka bajanai ka bo Chris lo da ban kenya lo kadai fna si sin kenya tikam ta bangi ong bo Jisu ulong ka subject jong kata ka priesthood la dia kata ka jinglong Lyngdoh Nimut ban ong ba u Jisu talaga monsong ba ula ai tino yela de nakabanta ki pop jong ni ong kata kadai ka voluntarily sacrifice ho ngitip nagakti ga jong blay bala la executed no ni u la peniap no yu la sadaf na yu da kata da kitu ki bor ha kitu ki por hindai kimdon pa de ka bor halo jongu like tang kata mauhi dala kamon sang bahau ail de shiki ni puli ga Bible barabor bau ong ba dan bala ban shim ya ka jing im ka jung u na u lemda mau u IT no ila ka jong ka jing im na ka banta kilang pra sabang yang u Jisu ulong ka subject jong ka ni ka priesthood ministry na ka priestly ministry
kapan kan ma bau Jisu ula aino ya kata ka voluntarily sacrifice. Nama kanta ki pop. Naga benta ki pop jingi willingly de ka mons no ba ula IT no ikini naka ben. Yala ka jonga jingi naka benta jongi. Baru bang ong bau Jisu ulong kata ka kathong jong kata ka priestly ministry. Ini kata ka priestly work ka jingo. Kata ka jingknya ka bu ai kam day umasida tadi upulang. Day mauhi. Kaumot ula IT no eladi. Nitip bah ka jutang ka barem begini ki animal sacrifices ka jingknya ya ki mara. Ha ka jutang ka barem kim don ni ka bor ban penem na ban site ka pop ka jumi. Kini tang kita kiserngiu bad kidur ki bathau ya kata ka jingknya ka bakhaddu ka ba on ai da ukrisi kumta ka snam jong Jesus Christ bakas nam jong uhi marwe kam ka snam jong umasida nani jong ublang kabala ban satisfy pat penhun ya kata ka demand nani ka jingpan ka jong ublai kata ka demand jong kata ka jing bishar hok ka jong ublai nani kata ka justice ka jong ublai ulalong kata ka perfect sacrifice ka jingknya ka bajanai kata ka jingknya jong khun lang brot ubom dan ka jing tho bria bara kata ka sinlessness nature ka jinglong ka baklem pop ka jong u Jisu ule shem ya kata ka qualification balapan da ublay naga benta ban pinhun no ya jaga bu Jisu ula shem no ya ka jing bitar ublay ula apis no ya kata ka jing bitar ka jong ublay daga ba ula IT no ya la di kum ka jing kenya ka bajanai hakmat jong ban pinhun ya ublay Jisu shem la kenya la ni shem la IT ya di kum ka jing kenya haka temple ngite be kata ya ka snam jong shem la sinret hagata ka jing tap isn a ka ba halor ka sunduk ka ba ka ni ka bertai uklam rung hagata ka jaga ka bakhoi tam hapo jaga Jerusalem henry la sanar fnai u shabar jong ka namba shabar na kata ka temple henry kata ka jing IT no ka jing ui ka jing kenya kalau akhmat jong ublay balap diang ya u da kata ka jaga kentang ka bah panai la sunret ya ka snam ka jong u bat ula pen mi no ong no ya ka snam ka jong holo jong ka ding fna henry ya kata ka snam ka ba ula pen mi la pediang no ha kata ka jaga ka bakhut tamah panai balap diang hangta kum kata ka jingnya jong ka jing penyasuk ka ba janai tam naga benta kipop kijong tekom ta ba u Jisu upendep ya ka kamram jong orang ba Lyngdoh kapen perkhat iki jiu haga tu ka spasnem ka baningko ki perkhat ba orang ba Lyngdoh undai be tik kat kom ka kendon jong ka jutang ka barim kata ka dei ka baki ke bakimut baki perkhat udai bendai bet naka jai bendru libi nangite bau Jisu umdai naga ni ka tribe baka jingkili kalong kumno pat ula ban qualified naga benda ka kam jong orang ba Lyngdoh tiban jubah ye gane ka jingkili unong tho sikinong Hebrew u khot yengi open kan mau yengi saka sam ka ba shi spa shi po ka khot ka ba sao ka ba ong kum ni u try u la smai but un kala ka ba mot me melong u Lyngdoh bam jokot haka rukom jong u Melkisedek haka rukom jong u Melkisedek unong tho shakinong Hebrew open kan mau yang ya ka ka baja hapdeng jong Abraham but u Melkisedek ha bagini armut ki ya kendo ba uni u Melkisedek ha ka jutang ka barem
La itu ya ukumuta priest of Salem. Lyngdoh jong ka Salem. Baka kateng Melchizedek kamot usim jong ka hok. But Salem kan ikentin Salem la yo na shim na kentin Hebrew ka bumot peace la jing so. Bang iba ha ka jutang ka barim o Melchizedek upriang ya kata ka way na kashipaw na Abraham. Bahadin bola yo pan priang ni kata ula kerku yo Abraham. Ba unong to sa kinang Hebrew ukwa ban argue sa ni ban ya kren. Bakat kum a custom je kijiu. Kum ka custom je kijiu ani unong to sa kinang Hebrew ukwa ban pensya yang ni. Ba kum no ba ublay. La khat e u orang ba Lyngdoh ka kum karu kam jok Melchizedek. Kum no kan digalaban no. An pensya yang ni. Namar bakat kam ka custom je kijiu. Uta u lesser ane u bakam hapo. La kerku yu u da u bakam halor ane greater. Ba uta u bakam halor u greater u diam. Ya ka way na ka shipaw na uta u bakam hapo. From the lesser na uta u bahapo. Kaba la pensya kada hang ni ka kom ka custom je kijiu ba u Melchizedek is greater come crown ban ya u Abraham. Ba nong tho ru uka ban penken mawi ni ki ba puli ka shithi shi kenang Hebrew ba Abraham ude ukpa jong no jong Isaac ba Isaac ude ukpa jong Jacob ubalong ru ukpa jong Levi sashi sin ka kum ka kendon jong ki jiu ukpa ukam kraw ban ya ukun. Tadaw Abraham ukam kraw ban ya ukun, kamot ya Isaac. Kado tam liu ukam kraw ban ya Jacob. Bakal tam liu ukam kraw ban ya uta u grandson ane ukun ksiu. Jong u Levi. Tilda u Melchizedek pan ukam kraw ban ya Abraham. Kum tanya ban song tu ang ni ba u Melchizedek ukam kraw ban ya u Levi. Kam kraban yu Levi. Te kum ta ba Balei utung yu Jisu U Rangbah Lyngdoh. Ula pelong yu Lyngdoh. Kat kum kata ka rukom jong u Levi ni order of Levi. Hende ka kum ka order na ka rukom jong u Melchizedek. Kumba unong ruwai sam ula dep ban yatho lupa. Tagade na ka Hebrew kanong basan. Kabay thu syahing ni ba kumno Balei la thong yu kat balong Lyngdoh ka kum kata ka rukom jong u Melchizedek. O Jisu u pendep ye kene. Ngai ba pisung tu ba ka e ka ba Balei yu Jisu ka pendep ye ka e ka ba unong roi sam u la dep ban ye thu lupa. Ba kata ka jing pendep ka jong Jisu ye kata ka office jong Lyngdoh. Kam dei tang namar ba u kam kot no tang kum kata ka jing IT no ka jong u. Nam tak ka jiknya jong ka jing punya sok nama K-pop joni. Nega Bible ro kai thu ba u ya sai na ka banta Kibreu ki jamo. Ken ma maneng ong ba atali ki function jong Lyngdoh. Ka jing knya ka jing ai ka jing knya bat ka jing duai. Ba Jisu pendap kini bor atali. Ka bening kong o IT no ela ka jong ka jing im kum ka jing knya ban ai kata ka jing ja jong ka jing punya sok nama K-pop ka jing ka ba ar u ya sai ro na ka banta Kibreu ki jong u. Bakadon ka ay ka jing appear. Kabang iha ka jutang ka batamay. Hapdeng ka bakut jong u Judas baka bakut jong u Petrus. Baro armut kidei ki sandan jong Chris. Baro armut ki la syukur no na nikla len no ya u Jisu Chris hakamit chua ba an saraf na ya u. Ba Jisu ru ulai thu lupa haga bede bat ka jing shet kala ka kam jong ka jing shet kala jong kini baro armut. Tongan puli ya kanika hakenika video ko menta na ka gospel jong u Yohanes kanong ka ba katlai ka dekot ka ba atpo nyo ti hadin kata ka shidkot hang tao sotan alab sut ha u namar kata Jisu la ong ha u ye ka ba mensale to le gloy ru. What you have to do it quickly. Habau Jisu ye thu lupa. Ya kata ka ega bau Judas sele.
Jisu ong yu Judas kata ka mut le ka me mut le to le no gloi kata ka men sa le to le no gloi ru badaba u ye thu lupa ya Petros ru kum ju ha ka dei bat kata ka ba u Petros ba kata ka jinglen ka jungu yu Chris u Jisu ong yu Petros kum ne ha u Lukas kalong ka ba ar ka dekat ka balai fu ar kum ne ar ka dekat ka balai fu ar kum ne ar ka dekat ka ba lai fu ar Henry ngala duai manga na ka benta jong me ba ke jinget jong me kanom du no mame te anda me la kalabha pat to men pen scam yaki para jong me Henry ngala duai manga na ka benta jong me ba ka jinget jong me kanom du no mame te anda me la kalabha pat to men pen scam yaki para jong me kamdan hang ni ikamdan kanu ke jingpren ka bedai bat kata ka future repentance jong Petros ane kata ka future restoration jong Petros Henry ngidon kata ka jing syang ni ba kata ka kentup ha kata ka jing duai yasa jong Jisu na ka benta jong u Petros ite bahadin ba ka jinglan no jong Petros ayo Jisu Christ ngite ba walawan phai pat show Christ bat ngta ngite bahang taro kadan ka jingma bi u ba kumno ba ula syakri pat yaki bangi ba kini ki baro ki jaha ka jingim jong Petros kamne namat bo Petros u kam bha u kam klan u kam kenjamin sim ban ya u Judas hindi kini ki baro ki jah namar ba u Jisu u duai yasa nakabanta jong Petros kan ba u Judas yo ya kabakum kata kecing duai dei namar kata kata ke sheep contrast hap deng ke jingkut kabakut jong u Judas ba kabakut jong u Petros para bangai bi jong ala u Jisu yasa nakabanta jong ki bangai nginam la ban yai ne wat tang chi second ro nakabanta ban im nakabanta ka buram ka jong Lehang ni baga room ka ong kalong bopra ba uya side na kam taki bela jiet ke jong blai ba kum ta kam dan ka no ru ka bala man penye khlat yangi na ka jing ye ka jong u Jesus Christ o Judas yo on priang ye ka ju kata ka jing ka khu na ka jing men toy na kata ka banau Chris de Petros uyo ya ka pada bala duai do Jisu yo Petros na sai kran hang ni Haga jingkan yung Jisu Lukas at pualay pual. Hindi ngala duway mga nakabantajok me. Judas umiyo ay kani. Hindi ngala duway mga nakabantajok me. Kabaw Jisu ong yung Judas. Hadin ba itulu pa ay kaya kabaw Judas on let. Prasya yung Chris uang. Ika ba mamon on let. Let no kloy. Jisu itulu pa ay kaya kabaw Petros on let. Prasya yung Chris. On deny yung Chris. Hindi yung Jisu ong pa ipasakom ni. Hindi ngala duway mga nakabantajok me. Baga jinget jong me kanong do no. Pi ka jingbam du no dang ka jinget jong Petros kare nama po Jisu udwai na kabanta jong hadin mo Petros ula len yo Chris ka ja kata laisin kay ka baja nama ka jingdwai jong Chris yo Petros sim hap no na ka jinget u kolaba mod lama bi ki pop jong u bakum ta ulawan pai pat yo Chris but ula syakri ya ki para banget ki jong utra ko Jisu ong kumno baga jinget jong me kanam du no mameti onda me lakalabha onda me lawan phaipat lakalaba mod nagata ka jingle ka jong me to men pen scam yaki para jong me kumta kay ka mga kwa ban penihang ni kalong naga yones kalong ka bakhanyo kabangi jong barobor kata ka high priestly prayer jong Jesus Christ nakalong kabakat nyo kadakot kabakat kaonggom ni kada men ba ngala don lembat ki ngala sumari ki hakakerteng jong me ya kita ki bamela ayana ngala ri kendong ba omdon balajot no naki ne tang uta ukun ka jingjot ba onyo pendep ya ka jing tho ukun jong kai ukun ka jingjot
son of perdition, ukon ke jingjot. Ba on yo pendep ya ka jing to. Oi ta ukon ke jingjot ke Jisu tau haga ne galong ba khatnya khat a jo yo anis ka Ukraine ne utel ya u Judas. But ni ka priestly ministry jong ka jing sa. Ang kita ka priestly ministry of intercession jong Chris. Lapen kan mauro da unong tho sa kinong Hebrew na kalong ga basaw ngan pelishipi kita khat ka ba khat saw hadu ka khat ka ba khat real. Saw khat saw hadu kan real kalong ga ba snut nat hadu kata-kata. Ngak man puli. Namar kata babi nga. Namar kata habang idon orang ba Lyngdoh bakraw ubalet leng ba ye kibeneng. Jisu U Rangbah tongin nya bat scam yala ka jingpla. Namang yimdon orang ba Lyngdoh. Amen. Ubamla ba nya snolem bat ke jingplot jongi. Hende ya ubala penshoy ki baro stream ni hende klempop kan real. Nama katati tongin nya wan na jan da ka jing slur ha ka cat ka jing ai. Amen. Bangin yo pediang ka jing snai, bangin yo shem ka jing ai. Ya ka banyarap yangi ha ka por bangi donkam. Tagde ka ba ka tin ka jong bleka pen kan mau yangi ha ka bede bat kata ka ministry jong ka jing sa ka jing duai Chris na ka benta jongi. Alang pen kan mau biang sa hisien kan puli biang nganam thai pen puli kan ni nama kalong ka benengkam na ka gospel yo anis kalong ka ba nyongi don ne ke jingkermen hadu ka bakut namar ka de ka ni ka kamra mu Chris ka mu Lyngdoh kan ka ba ule na ka benta jongi yo anis khanyo ka de khat ka ba khat a kan puli biang men ba ngala don lembat ki na kalong ikisan ran la kalong gi banget ka palang ka benengkong la kalong ngi menta ngala sumari yaki yangi baro haga kerteng jongme ye kita ke mela ai hanga ngala riken dong but omdon bala jotno naki yene tang utau khon ke jingjot ba onyo pendet ya ka jing tho nginom jotno na Chris uduai na ka benta jongi ka room ka ba pra ka ban puli ka ni ka benta nadu ka de life away Deter, kum tati nginya ong ye kini ki ro la blay long na ka benta jongi u ei u tau ba yele bat ngi u tau bam shimla benu wat ye la u khon jong u hi hede u la ai ti no i u na ka benta jongi baro kum nuti ana mai lem ban u ru ye ki baro hangi we u ban mudui ye ki bala jiet ke jong u blay de u blay ken yu ba pen ksan pi we ban mudui ye ki bala jiet jong u blay pi de u blay ba pen ksan we u tau ba pen rem de u Chris bala yap Sisa kam tam ken ubalmi pat ru ubalong ru syakti kamon ublay ngapa ubayai yesai ngapa ubayai yesai intercede ru na ka benta jongi de namar kata kada de ka balai pusan ka ong uei bon penya khlat no yangi na kata ka jingi ka jong Chris ka lanot lani ka shipa lani ka jing pachitom ben lani ka jing tangan lani ka jing khut lani ka jingma lani ka wai lam nanta ka balai pun dai Ngach puli ke ban peleng ko dari gapo lam ni ka jing drong lam ni ka jing jaliu lam ni ka ru ka wai pat ka jing thau kanam laken ban penya khlat no yangi na ka jing i ka jong blay ka ba Christ Jisu u ba utrai jongi ka jing kli ka long balei ba onam lam penya khlat yangi ka jubab ka de na ka de khot ka balai pusau namar ba u Chris ha ka ketika mon blay u ya side ro na ka benta jongi na ka benta jongi kamta kata ka priestly ministry of Christ ka kentuk omtang kata ka jing IT no ka jong u yela de akum kata ka jing kenya ka bajanai nama ki pop jongi ban penhon ye kata ka justice ka jong u blay henry ka priestly ministry of Christ ka kentuk ro ya ka jing dua ya sa ka jong u na ka banta jongi ha ka khet ka jong u blay pa de kumta ngan puli na ka Hebrew ka nong ka basan ka dekhot ka basan hadu ka bashipau kumbang asdang mene san ka dekhot ka basan hadu ka dekhot ka bashipau ka ongkom ne kum tau Krisru shimla pendan burom meladi ya ka ban long Rangbah Lyngdoh reu ta ubala ong hu me melong khon jonga hai ka sngi ngala pen khaya me kum no ong ru aga wai pat ka jaka melong me ma me Lyngdoh bam jokot ha ka ru kam melki sadek ubah ki sngi ka do jong
Haba ula aingu ya ke jing duai ba ke jing kerpa lem ba ke jing ang ka bakra bat ki umat hau tau bala ban pelat ye u na ke jing ya ba abala yo sngow ye u na mal ke jing ting ru blai jong u la ula long u khon ru ula nang ye ke jing ko ngu na ki ye ki ru ye ki ba ula sha ba da bala penbet jana ye u ula jalong u nong pelong ke jing pen embam jukot ye kita baro ki ba ko ngu ye u bala khot ye u da u blai urang balang do hagata karukam u Melki Sadek. Thì cũng ta kata ka intercessory work ke jong Christ kam kut no tang ka earthly ministry ke. Men ba dong don ka ni ka pertai. Bagayai continue kani ka kam shadu beneng. Onda ula kiu no shakti ka man ka jong ule ka pa. Ula shong hang te. Kumusim. Ba kumusim ka khet ka jong ule ka pa. Ula pendep ye ka kamram kumulang ba ando. Ya ka ban ya sah yang i halakas ni. Dahil naman kata-kata panam la pan pineklat yang i nakajigi kajang Jesus Christ. O Jisu atong daw play urang balando hagata karukam umel kay sadek. Ko Chris kumurang balando kataga di kay jing karamen ya ubangay. Abe kani kolong ka kajing kurku na kata jang piki basngam. Bakan shy nakamanta ka burang mo Chris. Amen.